Bakor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kasenjuk kirang bakor kabri unyu trap haka arp nyu trek unaitung aja punriu kalahiar samairang banyak kendu ya usim khana kahima nong klau ya kimentri bad ikat tukat ni kirang bakor banyak merjingmut bantau no ya ka antat rekam jo kasenjuk ha Eastern West Kasihal District nakabenta man peklan shu ya ka jing trekam kasenjuk kentup ya ka jing pensai patba ya ka rukom simjat ukasi ya ka ba kasenjuk ka yang scam badai ban simjat naka kami umna ukupa Presiden kasenjuk ubah RL Karpran habakran sekila patai kubor ulong ba usung kemen ba usim kena bat kibaidon lang kejing lang kikloy ban pedang kejing pensai kasenjuk ya karukom terkam jongka kabalayat mentala palat news 6 ulai thu basyan ansa thau no ya katnat terkam jong kasenjuk ha Eastern West Kasihal District ha kabala jet ya usim kena kahima nong kla upa im KM simle kum konvener baju sodar kasnong pendang umyong ba bornat simyong baju general secretary kasnong sansong uba jesmi nongrang kumkinong ram uba kapran ulai thur uba ka sitrek unai lar aja punreu kasenjuk kan pelong ke jingalang ke bahe akasnong semen bat kamat padang banyak keren kalong ke tip kor tip kha movement shu ulong bana kasnong semen kasenjuk kan sedang bandrung keleng kabri unyu trap ban pesuthu ya ka jithumu kasenjuk ban te song ya ka jinglong kawai ban chimjat na ka kame kapapun bakha ka jingwan jingi banyu kejap hang ni ka himan klau akan ka office trekam jong usiem ka himan klau nagaliang jungi ka senjuk kirang bakur ka buri trap banduan ni kendu ia kirang bakur istoldar ki menteri jong ka himan klau idon ka dau ba kata kalong banduan pensyai ban persuthu ia ka jing trekam jong ka senjuk kirang bakur brinyo trap ka jing ya lentik jong ka banyu senam rubnai mentah ilayo ban penkha yiki trat kam ke paper ka brinyo trap la kalong ceri boy sa southwest kasil west kasil bat hari lum centiar ngidong jing dai ke bajan bat kitor bar ki wahe kor hangko hari lum centiar kalong ka ege ke berstenat ba ngin yo ya ka jing trilang kini gi nong yalam snong ki belong sara snong menteri jing himan klau bat kam tawi paim sim khana jing himan klau bat kirang ba kor ke paper yo ega wei ka sur ba ke jing mut bagi long ready lah ni la kaloi ban wan ban form no an ban khan no eka trat kam hang ni hagi ni kendiat banai hang ni ha ka Eastern West Kasihal apo ka himan klau kata ka de jing thumu ka bukusan jing wan pensyai ya ka jing ya lenti jo ka sanjok leng ba ki news nam tam ka bangi kendu ki babun ki mat bat ki jura ki isu ka pair ki bahang ya ban kiru sya ka jing li yang sa hadu ka kenti ka pemerintah kebangi kum kasuk ke bakung yang hakan nongrem ke baskam nadu ki hindai entai ke long kuma ke bangi la simjat ne ke kemi ke bapun ke bakha ke ba ai buny ai thiang ba pensan patang ba ini pada duk mentang ini ai penskam men penjana susu ya ke ni ke rukom simjat ni ke kemi ke bagi orang tenawai ke matrilineal society pada ke baburam ni ke orang ba ki ba dorkat bat ni kum ka senjuk ke bakur bagila ai ke ketika diang baginya yan syakmat nang ni syakmat lagi kam kebangin sesam ni kenduk nang ni syakmat ban perklai susu ya karkom trekam jengi la kalong kita barsnong la kalong lang bagi darbat kur lan sengkur ke baper pangyo an pen im ban penek pensa ya kan ni kecing simjat jengi na ka kami ngej skam ba da ka jengi snake jong bleng ila ban perlong bat bangin bat ya kan ni ka riti pajengi ke balai lam ni long shwa ki manchwa pat ngim dei ban khan deu thalai ka kebangi i hakini khendat sngi ke menta ke bangim sibun ki jing sha tenju jing khi phalo bawan na sekadiang na sekaman bat ka bo ya ka long den mandin ya ka next generation ha ka jing ma ka bakrau ya jing simjat kumar don ru ki kur yui pat ki jat bri ki sim kabu wala kim dei ki khasti ki penar re simjat ta ki bikile ya ka fedibet ngi tu bang yuer ki dobat kur ki baper bagi long aware bangin long hustiar ba ya kini ki jat ke bangi i haman ka goi poi ke si ha ki la patai kubor ki pat kubor ya ke jingle affidavit ban ban kala jat laki dei ki bom de ke kasi re ki simjat ke si ngi aware bagi ketu ki kur ki baper bangin de hustiar pat horkit hadang ilim sha bangin simjat ke kat baman na ka jat kasi khara jingi ti tai di kentien i karwa ke bang phak kubor che baro ki par kur projat
Ibadon om tang hak Eastern West Castle bat juga beri sudah pi barak kowe. Ladadon kita kiba le da kowe pat ka rukom simjat. La ka jong ka self style ka jengki. Ya kata ngin ong ayung ka leng jeng senjuk. Ta jong ka jeng subit jengki. Terus ha bagi tengku bat ki an. Ka ak ka bola menjur daulat jong ka jela. Bola menjur da ke HDC. Kata la ya da kowe pat ba ka phalang sawai pat. Namalat kita kiba ajat. Nisong jat par khasi khara. Par khasi, mer khasi, ridwan pat katukat ni kiba simjat ni pa. Kata kala do lepa ya ka ST status kat kum kaan. Bala menjur daulat. Namar bagi lahap hak kata ke general kategori. Ndrei banong hi ban simjat ban ajat ki khun ki keti jongi. Bajat kimi baca pa kata kamla balong dalile ya. Ngi stand bet ba lada kumbanga kharpran ga syong jat thungni. Ikhun juga kita ibat thongni kethe besenang. Kamla ban simjat kharpran thongni. Dalile leum kamla ban long kata. Tindak takdau yang baik akan orang ke paskam bagi longswa ki manswa jingi kila bu baik berhenti ban pendek pensa ban penklan ban pencana susu yang ni kum simjan yang baik hala kata kanong bagi kita kiba warra da kawi pat ka san berkat imla ban ong mereka syah ka ai belum kan nah kalian juga kum presiden juga senjuk ki bakur ke bernyudap ngapen benar pat baru ha kini John Mead ba nah kalian ka sangkeme jaga senjuk ki bakur ka bernyudap ila temu ban pelong ya ka jingalang ka behe ha ka Shnong Smith ha ka Shitarik ubnai akos joka dik stam ajar penriu ka po khat ui jim step ni khot ni wer ye ki sodar Shnong ki ba kur ikhle nok sensha ka ki balapan poi baki nikit khia ba dia poi cha ka te ki jing kendo lang bat ka mat pedang ka bangin ye kran ha ka te ka jingalang ka behe ka balang Smith kalong ka tip kur tip kha movement ka bangin tha yang tuang ni lawan ra ru ki sampang ki expert na ki uncle ki babun ki ban sim la ka jong subject topik ki bakin ya thir tai ben ai ki jingkran ha ka por ki don ro na ka lang ki research an ki don ro na ka lang ki professor ki ban ai jingkran bat ki don ro ki wi pat ki ru sampang ki bede ba ka kur ka jat kalong kolong jat bat nang mi na smith in salek kelang kelang ki bin trap ban pen bena pat ba ya ki ni jing temu jang sunjuk ban te song ya ka jing long ka wei ya ka jing sim jat na ka kemi ka bapun baka nilayo ka jeng pensai na galiang jong i presiden bat kini ki dekat ki joki bagila pensai halor ka jing sedang jong ni senjuk tiki babun na pedeng jong ki badan meneh kila pediang ya kata kila sutu bat kila kloi ru ya ka bandlum ya kan ki meeting kumta na galiang jonga ngayawer ya paro ikur ki badan hapok ka hima ke jongi hapok kene ke district kin ya te song kin ya pen snotu lagi jong jong kikur ba kumno ngila ya ke ban jit no ya kin nong kit kam jong kene ke district ke unit ban ya sedok lang bat kene ke senjuk ha ki por ki benangwan kene ke meeting ro bang ngila penlong mene kalong ba legit konbinar nga ringkat iba Jeremy nongrang bat iba Bornats inyong ban sedang ban konbin ya kene ke meeting na ka benta ban lum lang ki kor barok ki badon napo ka hima ka jongi te ha ka juk por nga ya wer lang ki menteri barok bat ya ki sorasnong bakin sim ya ki jingkit kle kumno ban lum ya ki jong ki kor nang ba ngila ban pensutu ban pen khlanya ka kor namar ngi sutu bede ka kor hi ka ba sedang ya kanu ka lakalong hakasinong ru sedang hina kakur lakalong haki hima ru sedang na kakur lakalong haki right ru jadi kakur tenamar katangis ngau ban ong ba ngihap ban nyukor nyutang ya kakur ba kadai makahi ka sedang hiki barok ban penlong kumne mangilong lada kakur ka jongi ka yap no kemut ka identity na ka jing itu ya ka jai ben ru khasi ki jongi ru kalayap te halor kan ngong rim nagaliang jongi ka ngakum usim kena juga hima ngasim kiai kane naga mentaban wanra ye ki babun ki kor bante song nagaliang ka jongi kem ka himaru ngi don ka dauba ban ong ba barok ki kor ki dei ban register na opo ki hima ki badon hangne opo ka hima ka jongi nang ba ngintip karno tli ki kor ki don bat ngi kwa ban yo e ki jingkhen bat kham tam lile
hak kabayadai hak kendo siap bat ha ki rukom ki benta kiwe ki don ki jing tengko ki babon ki bangamla ban batai namar ba kan nyai be kasensyar kadar ni don kamru ki kur bikin register no apo kahima ke jongi Ngadi nakaliang jongka kuling don Maria ong nakaliang jong ni kirang ba ngalong balakloy pa banya trilang batki ba kata kalong ba marmari hagini kita yo banwan ni nakaliang jongka kuling don in room ya ka estu committee bat ni pelong ke do barkur bat ni bu ya ka ni agenda ni ka mat ke bahak madu banya keren hapo ka kur ke jungi angai ba kata por ni jo banwan lang tang chukot nakaliang jong konbinar jungi lalu pelong ya kata ka meeting ke bangnya form ya kan ka snap rekam hangne po eastern west ya kata por nget ba kur jungi hi kan pha ya gidelike changki banya don lang ha ta sngi bangnya form ban klan ya ka riti ki dustur jongi kongki pat kon khasi khara tingai ba kiwe ru hadin bangila ya keren lang kumta kiwe ru kan sele kumjo nget ba kata ka meeting lan ne kata ka dorbar kur taman sapelong ha ka ban penskam ya kinong kitkam ha tu ka sngi ese kan long ka we ni meeting ke bahe ha ka bang na perkhat wat ka jakaru hangno ban penlong ni sia sim na ka liang jungi ka hima hangno bat kan no ka jakar ba biang ban penlong ke meeting ka kata Kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate kathan kum ka jaka ka balong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jala menta kisdang pen khre banthau ya ka joint action plan